Hakani ka Pyrthei ngilayo snowbone ki brio ki batray kampentriam ba ki badon bor Henry uni ubrio na po Colombia tang ba utray kampentriam ba ubadon bor Henry udon ya kaspa ba kaspa ka jong u kala penlong ya ubrio ubanyo haka jingdon jingim haka Pyrthei hi barok away Unius im jong ki drugs but cocaine house nam ka kandai spa prapo uladon kumba arpusan billion dollar kapapelong ya kari Colombia barok away ka bandon lai pukundai billion dollar but kumta ka jumut kalong ba uladon kumban 100% kapisa baro jong kari uladon hau te hadien kani ki brio ki jong u kim ju nyo ya kapisa ka jong u Henry ki haban shu thau no na ba kim la shu ban nyo ya kapisa ka jong u ba ki juburu ya kapisa ka go down but 4% ya kapisa ka ba snem ha ka go down ka jong u la judat de ki knai ba la jule no ai Henry ka taru kam do jingta ya ka spa ka jong u ula thiru ya ki private jets ula thid ya ki submarine ya ki playground island but ki football ground ru Henry kam judon jingta ya kapisa ka jong u but sisen ka singi haba ka khun ka jong u kala khriat ula thang de ki pho lak tingka tang ba ka khun ka jong u kan sa uniu droglot ubladon bor ka Pyrthei barok away uladon ka way ka an ka bakot plata o plomo plata kamot long rangkat lembat nga ba ka nyo benta nyo pateng ka jongmih kan bamsuk ba kapisa ka numlut bat plomo kamot ngan penyap no itu ki ba long persya yang namenta ka ni ka an wat ki pulit ki politician bar ki judge ru ki long hakti ka jong u but what la daw syakem ru la ai da ka an ba unsong ha ka patok ka blasna hi da u ba ki brio ki ban ap hang turu kindai ki brio ki jong u kani ka de ka jing ithuh khana shaphang u drug lord u ba kerteng Pablo Escobar Preview. Yo Pablo Emilio Escobar Gaviria lakha ha ustarik December ka kandai spa sa kundai ha Colombia ha kasnong Rio Negro udai khonu balai na ki nyongut para bar kupa jong u dei nong rap bar kami jong u ka dei ka no hikai school Henry hadien ka tukan ni balakha yo Pablo kilakan riano siya kasnong ka kateng ka Medellín ka dei hang ta habau Pablo la he alasan ba wali school kat bau Pablo dan school ula chu pyrkhat bo kwa ban long lawyer but politician Henry kat bo dang he dang san ula pyrkhat we tau lawyer we tau politician Henry ka jindon kam ka long ka spa bala daw kamay ka spa kini ki lawyer ki politician kin long hagakti ka jong u ka jingkwa spa ka jong u kalasyam hadien ba uhaban no ya ka jingli school ka jong u lingba ka jingjinjar hayeng hasem ba kim la shu wan pa school ya u ba hadien kata ula rai ba shwabon dap arpusan snem ula dei ban kamaya ka spa kata ka long $1 million